Ka jingshah kynthoh ba ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba duk lane very poor party ha ki nongkyrshan jong kiwei pat ki seng saiñ hima ka la pynlong ïa ki nongkyrshan katei ka party ban mih shakhmat ban noh synñiang da ka pisa. Kane ka la jia ha ka jingïalang paidbah kaba la khot pynlong da ka party ha madan Polo ha ka nohphai sngi jong ka 16 tarik u Kyllalyngkot 2023. Ngi wan hangne ban pynbna tang 16 ngut. Kane ka dei ka jingkyrmen. Bad ba kita kiba kwah ban peit ïa kata ka party kaba ngeit ba ngi khun ïa ka election khlem pisa, ki la phah ki nongsyntiat ban peit, ki leit peit kali kano i don. Tang ka bai kali ruh ym don. Ngi khlem pynbiang bai kali. Ngi shu pyntip katne u paidbah u poi. Kane ka dei ka jingkyrmen. Kane ka dei ka jingjop jong ka party Voice of the People Party. U paidbah u wan hangne um dei u paidbah uba nga ong ïeit jaitbynriew tang na rmiang shyntur. U dei u paidbah uba ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka tyllong ka dohnud ka jong u. Nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba ïeit. Phi ai mynsiem ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat wat hapdeng ka jingeh jong ka jingïaid lynti. Lada kiwei kiwei ki party ki lum ïa u paidbah katne, ki la lut da ki phew lak bad da ki klur tyngka. Kane ka dei ka jingjop ka jong ngi. Kane ka dei ka jingshlur ka jong ngi ba ngin mih ban leit ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Kam pher lada ki ong VPP, ki kynthoh ïa ngi ïa la VPP ka mut very poor party. Na kata daw ki ong ngin leh aïu, hynrei nga ngeit ba nangne kin sa ïohi haba la rai u paidbah. Lada duk, lada nga duh jam na baroh shi sngi, ngan pyni ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew naduh ka dohnud. Ngam lah khlem ai khublei kyrpang ïa uwei u samla nongïalam. U samla nongïalam ïa kawei ka seng bhalang. Wat sngewthuh bakla, ngan hap ban ai ïa ka burom ha uba dei ban ïoh ïa ka burom. U president jong ka HITO u la wan ban ai jingkyrshan ïa ngi. Namar um kwah ba katu ka jingrah lamaiong pyrshah ïa ka MDA kan kut noh mynta tang shuwa ka election. Kan myntoi u ban rah lamaiong 5 snem mynshuwa ban pyrshah ïa ki kam leh bor jong ka sorkar MDA. Bad bym nud ban kren beit markhmat ba ngi dei ban pynrem noh ïa kine kiba synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ki paidbah kiba ïeit, phi la sngewthuh balei ngi lum ïa kane ka jingïalang. Ngi lum ïa kane ka jingïalang namar ngi kwah ban pyni sha ka pyrthei kaba kheiñ troiñ ïa ngi ka Voice of the People Party, ba kane ka party kan ym poi shano shano, namar ka election khlem pisa kan ym poi shano shano. Kane ka dei ka jubab kaba ngi kwah ban ai ïa kita ki briew kiba ong ba ka VPP kan ym poi shano shano. Te mynta nga kwah kein ko ki paidbah ïeit ba ngin sngewthuh ïa kata ka thong jong ka Voice of the People Party. Lada hangne katne ngi don, ngi don shi bnai tam mynta ban kut jingmut, ban pynsngewthuh, ban trei shitom. Phin long ma phi kita ki nongrah khubor, ki nongpynsngewthuh ba ka por ka la dei ïa ngi mynta ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Ba hadien jong ka election kan ym dei shuh tang ka sur jong u paidbah, hynrei kan kylla lang noh ka bor jong u paidbah. The power of the people. Ka bor jong u paidbah hadien jong ka election. Ka bor jong u paidbah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh jong ngi. Kane ka sorkar ka la kam bad ka pyndep shibun kiei kiei ki kam. Hynrei kaei kaba ngi ngi kwah ban pynkynmaw khyndiat ïa ka jingleh shiliang khmat jong kane ka sorkar kaba la nud ban kynthoh bad ban peit poh ïa ngi ki paidbah kiba rit bad kiba duk. Ngi la ïohi na ki rukom treikam ki jong ka. Lada ym siew bill light uba duk, tang katto katne por ki wan ot noh ïa ka bording electric. Ka dei ne ym dei paidbah? Hynrei kane ka sorkar ka la map haduh 126 lak ïa kawei ka factory hangtei hapoh Byrni, ka Sai Prakash. Nangta ka don kawei ka company cement ha Jaintia Hills, ka GUD. La kumba 2000 lak 2066 lak point 5. Haduh mynta kim pat siew, ki ai la. Lada dei ma nga ma phi ba hap siew tang 50 hajar, nga tharai hap shim ram ban siew noh wut wut. Kine ki dei kita ki kam kiba kane ka sorkar ka la pyni. Ki kular ban weng ïa u khar Metor, haduh mynta ym lah ban weng. Kaei ka jingeh? Haba ka sorkar ka dep ban pynbiang ki ïing ki sem ïa ki, balei ym lah ban weng nangtai ka jaka kaba ki ju pyndik ïa ki paidbah nongleit nongwan, khamtam ki paidbah nongkyndong? Kiei ki kam kiba kane ka sorkar ka la pynpaw ban kop sarong, ban ong ba ki la jop? O ki kop ba ngi la jop lypa. Ki kren ha ki rynsan, kumba ong mynne kiba pynlut ïa ki phew lak, ban ong ba ngi la jop lypa ma ngi. Bad baroh ruh ngi i ba ki MLA Khasi jong ngi ki ïa noh ïap sha kata ka party hana ka ban jop lypa. Ngam ngeit ban ong ba kin jop lypa. Lada bishar na kane ka jingïalang, ngi la jop lypa ïa kawei ka party kaba synshar ïa ngi. Ngi la jop namar balei? La pyndap ïa kane ka jingïalang da u paidbah uba wan na la ki ïing ki sem ban pynlut na lade ïa ka bai leit bai wan. Bad ngi la i ïa katu ka jingïalang kaba la pynbna 58 ngut ki kyrtong, kim lah wat ban pyndap ïa ka jaka shong. Wat hadien ba ngi tip thikna ba la pynbiang ïa ka bai leit ka bai wan, ba la siew wat ïa ka bai sngi. Hangne phi wan phi duh sngi. Te long ban ïalehkai ïa u paidbah uba kut jingmut katne? Long. Long trai. Hangne katne ngi wan hangne ngi khlem ïoh ei, ngi wan na lade. Long trai ban ong ban kheiñ troiñ ïa ka VPP. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, nga ong ba ngi la jop lypa. Ban ong ba ngi la jop lypa ka long kaba bakla. Oi, ngi ïasngew ki don ki constituency ba ngi leit, ong ngi la jop lypa. Nga ong lada nga kylli ïa uwei u briew uba ri syiar ha sem, nga ong katno ba kane ka syiar jong phi ka don ha sem? Namar ba u dei u trai, namar ba u dei u nongbsa ïa kita ki syiar, un tip, un ong kane te ba 200 tylli, lane 250, lane 180. Balei u tip? Namar u la set ha sem, u ai bam, u ñiew ïa ki man la ka sngi. Ba lada nga kylli ïa uta u briew, nga ong katno ki don ki ar khlaw, ki ar khlaw phi ha kane ka shnong jong phi, un ym lah ban jubab. Lah ban jubab katno ka syiar khlaw ka don, kaba her sha khlaw? Um lah. Te namar kata ka daw, lehse kita ki party ki la sngew shngaiñ namar ba ki la bsa ïa kita ki syiar ki jong ki. Don lei kiba la sngaid palat, kin ym lah shuh tang ban kynthih. Hynrei ka VPP mynta ka tip skhem ba dang bun kiba dang don shabar, ki bym pat shah teh mraw, ki bym pat shah set sem, ki bym pat shah bsa ha kita ki kyrtong, ha kita ki party, ki ban ïaid laitluid da la ka jong ka mon sngewbha ban kyrshan ïa ka party kaba ki dei hok ban kyrshan, ban kyrshan ïa ki briew kiba ki dei hok ban kyrshan. Ka khubor nangne nga kwah ban ong ïa kito kiba la shah set sem, phi kiba dang kham sting bym pat sngaid bha, ïa kynthih noh na kita ki sem. Khnang ba ka ri ka jong ngi kan im. Wat bam haduh ban da sngaid ban ym lah shuh wat tang ban kynthih ruh. Sa tang ban shu shah ot beit ha kawei ka sngi. Dei ne ym dei paidbah? Dei namar kata ka daw nga sngew burom ïa phi ki paidbah, phi long kiba laitluid. Phi wan hangne da ka mynsiem kaba sngewkhia. Bad ma ngi ruh ka VPP ngi wan hangne ngi sngew sarong namar ba ka dei ka party kaba sei kita ki rangknieh, ki rangphawar, kiba bit, kiba don ka mynsiem ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ka long ka rynsan ban ailad ïa kine ki samla kiba dang sdang ban mih pyrthei mynta. Ngi ai mynsiem ïa ki ba kin ïa don bynta lem bad ngi. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi ngin ïaid nangne shakhmat ban pynkhreh ïa kane ka election, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ki paidbah kim dei ban shah thied. Ba ki paidbah kim dei, ngam kren ïa une u paidbah uba don hangne, une u paidbah uba don hangne u la sngewthuh lypa, hynrei ngin pynsngewthuh ïa kiwei ruh. O, shu don kiba leh, men ïeit jaitbynriew, man ïeit tang tu sha jong Ardent, ne. Ba ka tu ba VPP. Leh, ho, ngi te beh pisa, beh, shaba ïoh pisa shata, shaba ïoh spah. Mynne la pynkynmaw da i Doctor Ricky. Ngi ïa shim ha kajuh ka ri. La pynkynmaw da i Doctor Batskhem, ngi pyrkhat tang ba biang ka constituency ym lei lei. Ngi im hajuh ka ri ko ki paidbah. Lada don ka constituency kaba ïoh ïa u MLA uba wanrah ïa ka roi ka par, uba pynbit, uba pynbiang, hynrei uba kren sat ïa ka jaitbynriew, ba ïa ka ri ngim donkam ban hun hangta ko ki paidbah. Namar lada ka ngam ka ri, kata ka constituency ba bit ba biang jong phi ruh kan ngam lang. Lada ngam ka ri bad ka jaitbynriew, phi kiba kamai spah ruh phin ngam lang. Ym dei tang ma ngi uba duk uban ngam. Em, ngin ngam lang. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban kyrpad ïa kito ki bym pat phai sha kane ka lynti. Wat ong ba ngim poi shano shano. Ha kane ka election kaba mynta, ka la shai ba ka la don mynta ar liang ka jingïakhun. Ar liang ka kynhun kaban ïakhun. Kawei ka kynhun kaba ong ba ym lah ban pynkhuid ïa ka politics. Ka politics ka dei kaba jakhlia, ka politics ka dei kaba jaboh. Bad kane ka kynhun jong ka VPP kaba ong ba ka politics ka dei kaba kyntang, ka politics ka dei kaba khuid. Ngin pynkhuid pat namar ngi sngewthuh ba ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei ban don ka synshar ka khadar. Ar liang mynta ka don, ko ki paidbah jong ka jaitbynriew, ha kano ka liang phi kwah ban don? Phi kwah ban don ha kata ka liang kaba ong ba ka politics kaba jakhlia, kaba jaboh, hap tuh beit, hap ai kiad beit por election, hap thok beit, hap pynbieit beit ïa u paidbah, hap pynthame? Ne phi kwah ban don ha ka liang kaba ong ba ka politics ka dei kaba kyntang, kaba U Blei u buh ban hikai ki briew, ban pynshai ki paidbah, ban ym pynthame ki paidbah, hynrei ban ïalam lynti ki paidbah ha ka lynti kaba dei? Ha kano ka liang phi kwah ban don? Phi kwah ban don ha kane ka liang ne phi kwah ban don ha katai ka liang? Ko ka jaitbynriew, jied ha kane ka snem 23. Jied ha kane ka election kaba mynta. Hato phi la ju ïohsngew ha ki por kiba mynshuwa ba ki nongïalam balang, ba ki pastor, ki father kin kren beit markhmat kumba kren mynta ka khubor bad ka jingmaham ïa ka jaitbynriew, ba lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka bakla, kane ka 5 snem kan pynkut ïa ngi? Ba lada ngi jied ïa ka pisa, ngin ym lah shuh ban ïoh ïa ki nongïalam. Ne ngin shu ong, ani kren, tu father te sngewtynnat. Ani kren, tu pastor te sngewtynnat. Lada ka shu kut tang kumta, lada ngim pat shim ïa ka rai kaba skhem ba ngan kynnoh ïa kine ki party kiba la pynbieit ïa ngi. Kaei kaba ngi leh, ngan ong ïa phi, ngim ju pyrkhat ba ngin ïa shong, ngin ïa leh kumno ban ïa lum ïa ka meeting te ngin hap ban pynkhreh ka jinglut. Ngim ju kren jinglut jingsep, ko ki paidbah, ngan ong ïa phi. Hynrei ngi duwai, ngi phai sha U Blei, ngi shait ïa duwai ha la ki rympei ïing. Map, kane ka lah ban kham khor khyndiat ka jingkren ka jong nga. Don ba ai jingmut ïa nga, Bah Ardent, ka bha phi ban pynlong jingduwai shuwa ka jingïalang. Nga ong em. Ki la lyngngoh ba u Bah Ardent u ong em, ym donkam ban duwai shuwa ban pynlong jingïalang. Haba ki ong u Bah Ardent ba shu duwai, Bah Ardent uba sheptieng Blei, Blei um treh ban duwai. Ngi la ïa duwai te ha la ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi la ïa duwai te ha barieh. Ngi la ïam te ha khmat U Blei ha ki rympei ïing ki jong ngi. Ngim kwah ban duwai tang ban pynbieit paidbah lyngba ki rynsan ïalap election. Ngim kwah ban duwai pynbieit paidbah. Kane ka sorkar ka la pynlong jingduwai ha ka por ba ki sdang ïa ka sorkar. Bud da ki kam tuh, bud da ki kam thok. Namar balei? Duwai tang ban pynbieit paidbah. Haba ki wan ha kane ka jingïalang ha ka 12 tarik, ha ka rynsan kaba iphuh iphieng, o ki da ïa ïeng ban ïa duwai, ban ïa khapbrip khmat, khnang ba u paidbah un shoh bieit. Ngim kwah ban pynbieit, ngin duwai bad U Blei marmet markhmat ha ki rympei ïing ka jong ngi. Ngi kyrshan ïa kane ka party da ka jingduwai. Bun bah kiba duwai na ka bynta ka party ka jong ngi. Kam da donkam ban duwai ban pynpaw pyrthei hangne ba ngi dei ka party kaba duwai. Hynrei ngi duwai bunsien ha ka shisngi na ka bynta ka jaitbynriew. Lada ym dei na ka jingduwai ngan ong ïa phi, ngin ym lah ban ïeng, ngin ym nud ban pynbna wat tang ïa kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Nangno ngin ïoh ïa kane ka jinglut jingsep namar ngim don pisa ei ei ruh em. Tang kawei kaba nga duwai, nga ong, A Blei, ngam tip katno ngin jop. Hynrei nga sngewthuh ba ka jaitbynriew bad ka jylla ka donkam ïa ngi ba men buh ha kata ka jaka ba kan long ka jingshngaiñ na ka bynta ka jaitbynriew, ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jaitbynriew, ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka jaitbynriew, bad kum ki khun ki jong me kan long ka burom ruh ïa me. Ngi mut ba kane ka dei ka por kaba biang eh ba ngin ïoh beit ïa kano kano ka jingïarap katba ngi pan. Ngi pyrkhat hok kumta lehse kum paidbah ba lui lui mo. Dang leit kumta ki por ngin ïoh lano leit. Ka dei ka por kaba ngi paidbah ngi khmih lynti lai bnai shuwa ka election de. Lada ngi kwah aïu aïu ruh ngin ym duh. Hynrei kita ki nongïalam ki jong ngi, kita ki candidate pat, kaei kaba ki pyrkhat, ki pat ki pyrkhat kumne kein. Kane ka lai bnai te me, ka dei ka por ba u paidbah u mih ñiang pyrshit te me. Ym long ban pynthut. Katba kwah ai beit. Kwah boycott ai, kwah bai dawai ai, kwah kiad ai, kwah bus ai, kwah uniform ai, kwah boot ai, kwah bol ai lut. U bym ju shong ha constituency, u la leit shong noh ha constituency. U bym ju plie ïing, u plie ïing noh ban ïoh rung u paidbah. Tang ba tang lai bnai la lait miet ne u ñiang pyrshit. Ynda la lait miet la biang katto. Khang noh biang ka ïing, leit sah noh biang sha Shillong, lane sha ki jaka kiban ym ïakynduh ïa u paidbah. O ki paidbah. 50 snem ka jylla ka la nang ngam, ka la nang ngam, bad mynta 20 snem tam ngi la shu shah thok ha kita ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ka la dei ka por namar kata ka daw ba une u 23, ba ka election 23 kan dei pat sa ka pali jong u paidbah ban thok ïa kine ki party kiba la thok ïa ngi mynta la 50 snem. Ka la dei pat ka por ïa ngi mynta ban thok kylla ïa ki. Ai pisa shim beit. Khot bam bam beit. Ai bus leit beit. Pyndap meeting pyndap beit. Tang ba 23 te ha ka VPP. Kata ka dei kaba nga tip thikna ba baroh kin leh kumta ha kane ka election. Ka mynsiem jong nga ka sah. Ka mynsiem jong nga ka sah. Namar balei nga sngewthuh ba u paidbah u don ha syndah jong ngi ka VPP. Pyndap ïa ka party. Pyndap. Pyndap ka jingdon. Oi, pyndap ïa kane. Rwai ka seng ïa Jowai Chowki. Nga kyrpad sngewbha kiba kwah ban ai khublei sngewbha kin hiar sha shapoh. Introducing the MyCard by Meghalaya TMC. With this revolutionary scheme, Meghalaya TMC will ensure the welfare of the youth. The Meghalaya Youth Empowerment Scheme is a mission to empower and guarantee them a brighter future. Register now